Ka jingïakynad ha West Asia ka la wanrah ïa kawei pat ka jingïakren kaba jur hadien ka jingtohkit ba la pynmih da ki lad pathai khubor. Katkum kane ka jingïoh jingtip, ka United States ka la pyndonkam ïa ka missile kaba thymmai bad kaba ym pat ju tynjuh ha ka jingïather ban ther ïa kawei ka skul bad ka sports hall ha Iran ha ka 28 tarik u Rymphang. Ka jingïather ka la jia hadien hajan ka jaka shipai ha ka nongbah Lamard. Ki bor sorkar Iran ki ong ba kane ka jingïather ka la pynïap haduh 21 ngut ki briew. Katkum ka jingïoh jingtip, kane ka missile ka lah ban dei ka Precision Strike Missile ne PRSM, ka Short Range Ballistic Missile kaba la shna ban bthei ha suiñ bad siat ïa ki bynta metal barit sha baroh sawdong. Ki jingïoh jingtip kiba la bishar da ki riew shemphang bad ki video ki kdew ba ka jingjulor bad ka rukom bthei ka ïahap bad kane ka jait missile. Kane ka la pynmih ka jingkylli kaba jur balei la pyndonkam ïa ka tiar jingïaleh kaba ym pat ju tynjuh ha ka jingïather bad kata ruh ha ki jaka paidbah. Kane ka jingïather ka la jia ha kajuh ka sngi ba ka United States ka la pyndonkam ïa ka Tomahawk cruise missile ban ther ïa kawei ka skul ha Minab kaba la pynïap haduh 175 ngut ki briew katkum ki jingïathuh khubor. Kane ka jingleh kaba artylli ka ha kajuh ka sngi ka la nang pynjur ïa ka jingkylli na ka pyrthei baroh kawei halor ka rukom jingïaleh bad ka jingpyndonkam ïa ki tiar thma. Ki riew paidbah bad ki ri bapher bapher mynta ki dang peit bad bishar ïa kane ka jingïoh jingtip kaba lah ban wanrah ïa ki jingïakren kiba jur ha ka jingïalang jong ka pyrthei. Ka jingïakynad ka dang ïai bteng, hynrei ka jingkylli ka nang bun bad ka pyrthei ka dang ap ïa ki jubab.